Yaro itrai ka step ka bakman bat ka bala kurku pi iwe ka sha skor ka tin ka jong blame ngai khuble i pi ka step ha ka kerteng bat yang tam utrai Jesu Christ unong pen em jongi dan ka benta ban wan lam shapi ya ka tin ka jong blay ba ka ta ka long wat nom shun ya la upara marjan jong pi kani ka jing hikai ka ba ujisu hikai yangi ba kumno bangi deban i ya la upara marjan kumba ya la de i kadan haka hukum testament barim bat kumjuru Jesu hikai kane ba uda airu dikin da kaparshi kumno ba ngin iet yala upara marjan kumba yala de ngin ya pej bat nga naga gospel Lukas kalenong ka ba sipo ka dokhat ka ba arpusan hang nengi i ba udan uwe ubriu ta ude uriu sat ubala yang bat ba ulat u kwa ban tenju ya u Jesu ula kali ayu ngade ban le bangan yo ya ka jing imam jukut Jesu ula ong ula tho ayu ka hukum Jesu la ula pen kan mau sipang ka hukum ba medeban it utrai ublei jome da ka donut da ka mensim da ka bo da ka jingmut jome baro pat kumju ba men it yala upara marjan kum ba yala de te uneu rusaj ula ong ho Jesu melaya thu e ka badai bo Jesu ong to le ka ne te men yo em bal uneu rusat hun ukwa ban penkesan yala de ulah kali biang yu Jesu uno te utau balong upara marjan jonga bat hak ni ka por Jesu ulawan lam ya ka we ka parsi ban pen sngotu ya u e utau para marjan jongi bat kan longru ka ju ya ngaba de pi kan ka step ngi sotu u e utau para marjan jongi bangin iet yala upara marjan kumba yala de ni le pe yang ni u Jesu ula ai ka ta parsi ula ong bo dan we ubriu ba hiar na Jerusalem se Jericho bat ula hap deng ginong tu ki bala pendeng kuat ya bat kila sho ya bat kita kini ba sho ya kila let no ba kila i no ya uta kum u bayap bat hang ni i bo Jesu ula yetu ba udan uwe ulingdo ubala yat na kata ka lenti ba ulai iyo ne ubriu bala shasho ke ka ba ne ulingdo ula le ka long ba ula yat kyar ka baar pa de ula wan so we jat debi neru ule kumju ula yat kyar ba ulai iyo ne ubriu ubala shasho bat hakabalai padengi i ba udan uwe ukenja Samaria ong kaktin ka jong play haba ulai i ya une ubriu ubala shasho ubadan na pedang jong ka jing mensau ka Bible kala itu ba ula small sin ai bat ula let hajan jong ula span ula sop la span ki jing jam sam jong ba ula the ya ka umpanyang ba dia ka wan te ula bu ya halor umrat jong bat ula walam ya syaka yeng basa bat ula sumar ya uta ubriu ubala shasho ngan pule ka dokhat ka balai pusan ka ktin ke jong ublai ka ongkum ni te ha ka bala shai haba unsa let no ka bamut uta unong Samaria ula sei no arting ka ba ula ai ha uta ha utra yeng basa ba ula ong ha to sumari bat ka e ru ka ba men penlutam nga anda nga wan pai pat ngan siu pat ya me kani ka diga do nut jong uni unong Samaria om tang ba usumar henre udan ru ka jing ba khli ka jing kit khli na benta unu ba mensau na kini ki lai ngut uji sula kali uno memut ubala long upara marjan ya uta ubala haba pedang ginong tu neu rusat ula ya tu ula ong uta ubala le isin ai ken ya Jesu na markata ula ong ha khilet to le mameru kumju kani kan long ka jing hikai ni we pi we ru kan ka step bangin long kita ki bru ki ba iet ya la upara marjan we ta para marjan ni la pule menta de uta ubriu badan pedang jong ka jing dan kam ngin long ki nong ya rap kumbalong unu nong Samaria ulah kloi bandan ka donut ka jing sngosen e ya unu ubriu badan hapdeng ka jing dan kam ka jing mensau ti ula yarap ula sumar ula le isin e ti ka ne ka long ka jing hikaya nga ba de pi bangiru compare la da de manu la bande ki para marjan ki basa marjan ning bat pi la bande ki parlok la bande ki briu ki ba pi kendu halenti habi ki dan hapdeng jong ka jing dan kam ya ka jing yarap jong pi dongin longkum unong Samaria baba ban kloi ban yarap ban snowsen e yeki da ka donut baro ban le isen e yeki ban snow ya ka jing dan kam jong ki ban yarap yeki
kata kadai kan nuksa bakumno bangin iet yala upara majan kumbayalade nalor bangi deban iet yau belai ya ban iet yau belai daka donut jungi baro daka jingmut jungi baro daka bor jungi baro daka jingmut jungi baro idan kamru ban kan mau kan ka we bangin don ka jing isen ban iet yala upara majan da ka ba ila depan pule ya ka tien ka jong belai ban nila yo I ya ka pasi ka bau jisu ulawanam bat kan kan long ka jing hikaya nga bat ye pi ha kan ka step nget ba ka tien ka jong belai kan kurku ye pi bat ngan duai ha kan ka step atra jisu ba ye jong nga aingu e ka tien ka jong me ka ba mela hikai nging ko trai kum nuing ko pa bli bangin ye ya lau para majan kum ba yala de trai kita ki batan kam e ka jing rap junging ko pa bli kum ta ngiru in dan ni ka donut ka jing sngosen e kum ba uni unong samaria ulale ing ko trai kum taru ablei ba mela ai ka ni ka pharshi ka jing hikai ing ko trai ya ngi I we pi we baro ki ba shash kon nga duai ki ba shash kon bi osngo ba kiru kin dan ya ka ni ka donut ba bikin le kum ba ka tin ka jong me ka hikai ngi ban le traji sunga aingu e ka tin ka jong me ha ka kerteng ka jong uji sungi duai amen ublen kur kui pi we kublai shibon